ladan na ki MP jong kani ke jela ka jong ni ki ba Pynsangeh ya kani ka jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ka Khasi language balai kam rung ka rung language ngalawan pai na Delhi mangi attend ya ka national convention nga din ngayo ni ki news clipping ki ba mi na ki media ki ba ya day bat kani ka important issues bangi ki follow up ko mi gini ki belong dot long snam ya ka jai penuh jungi kam ka Ktien ka thali ka thok atar ka language and script nama kal ada nupa pok ain petition charge guri India article 30 35 kala batai pa khamtam ni ka article 29 kala batai lupa ka kani ka language ka script kan ka Ktien bat ka jing ka thok atar ka dei benong ka we ni ki hok long try jong ki dat pa te hadien bang ngapai bhai ka ki jing ya tai khamtam ni na kaliang ka sarkar ha ka wai menteri rang ba do jungi la flip iki papers hang to openly in the house. But I think namar ba miss out ni balai imlong importance dai kani ka very important documents ila miss out kata gadi ka documents of ministry ka ba house nam 8000 khat khandai ka santrik ummaj 8000 khat khandai ka government of India ka GOI ding ba ka ministry of home affair kala pha ka we ka shithi ba kani ka shithi ka ba kila pha ka dei ka subject ka dei inclusion of Khasi language in the 8th schedule to the constitution. Bala pha do under secretary jong kani ka department jong kani ka ministry o PK Samal uni under secretary hang ni ka ha kani ka jing tho ka jong la batai shai ba na padeng ki artli languages kani documents ka wan na government of India GOI ka ministry of home affair ka ba under secretary jong kani ka ministry u PK Samal ula ai kani jing tho ba na padeng ki ki ba minta artli ki languages la include ha ka schedule but na pring jong kita kidan ki demands jong ki babon balang jong kari India hi brok away ka ba kila ai ki jing tho sa ministry ban Rung Ktien ki jong ki tin na pring kita live ho pratali ki languages ngan chupuli nang ni demand for inclusion of 38 more languages including Khasi have been received kila yo pediang as the evolution of dialects and languages is dynamic kenu kila batai katu ka ayu thus both the earlier attempt through the part 1 1996 kadan kini ki committees ma kidan ki committees bala set up atu kapor house nam khanai span khandai pun reu but house nam arhaja lai kawai ka committee ka sitakan mahopatra committees kila evolve but kila pet tho ya lor kini ki jingdan kam ki ingredients ki badan kam ban pen long legal language kinu ki Ktien ki bala ya ki ba dang kren ba ki badan kam ka jing itho ha kari India the government is conscious of the sentiments and requirement na dena kata ka daw la tho hang ne ba la include ya kini ki like pratali more languages to be included in the 8th schedule but annexure jo kani bala pha ka press information bureau government of India ministry of home affair ha ka 800 tarik Julai itu kat kum ka ST ke jongki IST ke jongki inclusion of languages in 8th schedule hang ni ka number khat phra iwe hado life phra Angita language Banjara language Basika language ha ka ni ka number khat phra Khasi language tu la highlight ba por biki juba kan kila I highlight ba kila I bold letter Khasi language number 18 but 38 ka bakat do ka language bala la propose ban include ka de ka tula language tikani ka language la ai ka na ka de ka way na ki propose language ki ban Rung inclusion of languages in 8th schedule ka ban Rung ha ka 8th schedule ha ka next session the 2019 de kani ka jing thmu ka la ya cha khaman re ha ni ka por raj Home Minister to Kapor itu Rajnath Singh hiam no na kajing long Home Minister but one no do Amit Shah hadir ka COVID kani kapor ka penni kani kadi kapor budan mau de mentah Amit Shah mo follow up ya kani but la tho ru daki dan ki seng nang ni ki bala tho kum ka Khasi author society but it remind ya ka ministry halor kani ka shithi but ka ministry ru kala ong ba kan ya chakmat ya kan ni ba kan penrung ha next session mereka pakin det kalau ba la dan na ki MP jong kan ni ga jela ga jong ni ki ba Pynsangeh ya kan ni ga jing tho ka ba ki question balai ka rung dang ga Khasi language balai kam rung ga rung language
kabaling mo kalong bakita ki Nongialam jongi ki badai ki nongmi khmat jong kane ka jela ga jongi Meghalaya kim sumdan kata ka jingso kemen ladangi alias ni ka wei ka langwe jong ka state ka Bandrung ka banyo no ka jing thu no mentang but kentang dan ken ka effort ka jongi lang baro manginang la pen phai kata ka language ka bakiwi ki kwa pade bakandang rung ngai hakisnam ki bansawan